Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka kynhun kaba la tip kum ka sur u paidbah ryngkat ki bahaïing hasem jong ki samla kiba la shah kem ha ki pulit ha ka nongbah Shillong, ha ka jingïakhih dawa pynkynriah ïa ki jaitbynriew Harijan na Them Ïew Mawlong, hynnin ka sngi ka 14 tarik u Jylliew, ha ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ki la kyrpad na u ba un tuklar lem noh na ka bynta ban pyllait noh ïa kito ki samla ba dang shah set ha Shillong District Jail haduh mynta. U Bah Banraplang Hynñiewta, uba long u nongïalam jong kane ka kynhun sur u paidbah, ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah, u la ïathuh ba ki don kumba 14 ngut kiba la lait na Along hadien ba la dep bah jamin ïa ki da ki bahaïing hasem. Bad haduh mynta ki dang don pat sa 43 ngut kiba la shah pynngat ha ki kyndon bapher bapher kiba dang shah set hapoh ka judicial custody. Halor kane ka jingïakynduh ha kane ka sngi bad u Myntri Rangbah, na ka liang u Conrad Sangma u la kular ban shim khia ïa kane ka jingkyrpad jong kane ka kynhun bad ki bahaïing hasem jong kito ki samla kiba la shah kem. Ka long kaei kaba sngewtynnat hadien ba ngi kynduh ïa u CM, u Chief Minister ba don burom jong ngi. Ha kawei dei bad ka jingkwah ka jong ngi ban release noh ïa kine ki samla ki jong ngi kiba dang don mynta, ki don kumba phra ngut kiba la dep ban, kumba 14 ngut ba la dep ban bail da lade. Ki don kumba phra ngut ha kiwei pat ki case ba la ngat da ka judicial custody. Bad baroh mynta kiba dang don hapoh judicial custody ki long 43 ngut. Te hooid, na ka liang CM u ong ba kane ka la don hapoh judicial custody, ka la kham shitom ïa ka, namar kim don shuh hapoh police mo. Te hynrei kaei kaba long mynta na ka liang jong government ka don pat ba ka la kular ïa ngi ban ïarap katba lah ban ïarap ïa ngi ban lah no ban lada long kaba lah. Khnang ba kine ki samla jong ngi kine ban lait noh. Em, kim, ka jingshisha kam don kano kano ka, kata ban ong ba da kano ka lynti ban ïarap, hynrei long ka tang kawei ka shu long ba ngi don ha ka lynti ba ïarap da kano kaba ngi lah ban ïarap tang kata hi. Ka na bad ka don hi ka jingïakren mynta bad ngi hadien ba ngi la dep pyni ïa kito ka video ba la kren da kito ki lai ngut ki nongmihkhmat ki wan ha kito ka 4 tarik. Ngi la pyni ïa kito. Te na ka liang CM la kham shitom hi niat ban jubab halor kito. Long u na ka liang jong u CM u shu phah hangto ban pynjai jai kito long um da kam da dei than ba u ong ki ong kumta, ong kumta ban pyllait noh ïa kita bad ïa u. Kam hynrei ka dei ka wan na ka liang jong ki. Te na ka liang u CM pat u shim hi ïa ka jingkitkhlieh ïa kaei kaba kine ki minister ki la kren. U shim ïa ka jingkitkhlieh ba ïa kaei kaba kine ki minister lai ngut kiba wan ha kito ka sngi ki la kren. Te na ka liang jong u u la shim khia ïa kane ka bynta bad u ngi kyrmen ba kine ki khynnah lyngba ka jingpynlait lynti ka jong government, ka jingpynlait lynti jong ka government ba kin ïoh ban lait noh ha kine ki sngi kiban wan.